Parlok, ali ini ngap ya ki kubor na YouTube jing tip telada pimpat subscribe ya ni ka channel. Subaban subscribe kenang mo pindup yo ya ki kubor ki bandangwan. Ki kubor jong ka arpon riu terik unailar. Ngin penti kenapa kum kini ki jing cia kin om Jesu. Pentip ke company top sem. Ba kala suspon ya ki arngut kinong tray. Ki bala pensit ya ki pulit. Ki bor penyaj ke company Meghalaya Cement Limited top sem. Ki lapan map ha kabai day bat ke jingkren pensit bat kren kor jeng ki nong tray jongka ha kepor balami ki jing yakan at ha pedeng ki paj ba bat ki bor pulit ha kepor balatmu ban penlong ya ka public hearing ha kasngi pelai ha kasnong thang sky is jan jahil ki bor penya jongka company ki laong ba kila simkhia halor kene ke jingjia bat mardor kila pensange kam ni sospon no ya kini kinong tray ki baham ha ka kerdan administrative officer ngi pentik na sya ki paj ba bana kaliang ka company top sem ka kujing mot na ka benta ban penne pensa ya ka suk kasan ka syong suk syong sngan ha pedeng kinong tray bat ki paj ba nong syong snong jong ka than ba marjan ki badon ka jingnya day bat kene ka company jongi bat ngi pentik naru ba kum kini ki jingjia kin om wan Jesu hadien habun laong ki bor penyaj katei ke company ha katei ke jingjia la yoi ya ki arngut kinong tray jong katei ke company ki bala pensit ya ki bor pulit ha rengkat ke jing penmi ya ki kentien ki bakor ban bom bantit ya ki pajba saha ka weipat ke kubor dawa saka dorbar sinong kiang ban be kam ya ki bar jela ba pensit ka dorbar sinong kiang ha kasngi sajan kala penrem jur ya ki bar jela ki badai ki nong tray jong ka Meghalaya Cement Limited top sem ki ba long ka daw ka jing sa syo bat sya bom na phang ki paj ba ha kasngi palai ha thang sky ha kasngi wala penlong ya ka jing sngew paj ba lane ka public hearing da ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ke jingkwa kane ke company ban penhe ya ke jing pentray kam jongka ha u kerwo khubor na u wahe snong bat secretary ka dorbar snong kiang uba lasting pala bat uba Nicholas lengdo laong kat kum ki durki ba lapet leng ba kilat patai khubor la yoi bala sempat bat kura bat kenjat na phang ya ki paj ba klem jingmam lakum ya kimran kane ka jingle jong kitei ki bar jela ban hukum ya ki pulit ban bom na phang ya ki paj ba rengkat bat ki tin si tin sang wat hapreng ka jingdon ki kenthai bat ki long kimi kalong ka bom la ban pediang hapo ki imlang salang jong ka bri unyo trem ka dorbar kla dawa na ki bor bedekmi ya ka te ka company ban be kam sisendon ya ki te ki bar jela ki belong ki nong tray jongka bat kala kenturu ya ki pulit ban kem bat penstom ya ki te ki bar jela kat kum ka an khnang ba ki wei pat kinong tray bar jela kin om donshu ki basim ya ka bor lani ka hukum halade ban pha syo pha dat ni ban pha penyap ya ki paj ba ha ka jing sisa kinong tray bar jela ki dei tang kinong bala ni kinong khayi bat kim don hong ban le trai kli le he kren he bat kren si kren sang ha po kari ka si jentia jongi bat kum kinong song snong ka than ilaka narpu nimla ban pediang ya katei ka jingle don bor jong kitei ki bar jala loong kador bar sinong kiang tentang yawai kador bar sinong kiang kan pen ki paj ba ban le da ka bateng ya ki bar jala lada kadang ya jia kumtei ya ki trai ri trai muluk nang ni sekhmat kat kum ka an kador bar sinong kiang kala kit bok kit ruang ya kitu ki parado parasnam ki balasya pen mensau ha katei kasngi bakin yo ya kamet kapat ka bakoj bakhia kublai sibun in sai sempat ha ki weki kubor